Blay say sin palok baye yafi. Ngangit scam. Kirim pa Kristan. Ki balang bo per ki shnong ki thao. Long baladap. Ki lights but ki decoration to per. Ki lapan itanat ilaga jong kayi ngasam. Baro istayo laban ong. Ia pen kre. Ya kata ka jingwan long brio ko jong try jong Jesus. Kabangi jong ka Christmas. Ngangit scam ia pen kre ya ka dari ka download dari ka mensim. Bat ni priang ya ka Christmas ka jing ka jing bakan long ka jing ku ya ki rimpai Kristan ya ki mensim ki download kam tam ki jing simat ka jing. Ya ni scam hapring ka jing kriat jong ka telang hapring ka jing kriat jong ka miat. Henry ka mensim jing ka saat nama ka dap ka jing teman ka bakrau nama ka diga sing ka bakrau lagi sing krau tam ha ka jing ku ki Kristan. Namar ni ap ya kata ka jing wan long brio ka jong try jing Jesus Christ. Yang scam babaro na pring jong ki mi lagi jong ki yeng balik hati yeng ki bakan tang ki jong blay na ka benta bagin yarwai bagin yaro bagin penram ya ki jing syakri ki jing bat pelong ru ka jing amiat barok lang yang scam bakan ka Christmas yang ka Christmas ka besuk ka bakaman ka Christmas ka wanora sibun ki jing ku berka Christmas ka bagin darak he ka om taram yang nak ram yang sintor ka jing om tang da ka jing pendet ya kan yam ka rukom ka bagi juli amanusnam hari ai bari ka Christmas ka bangi ngin rakyat menta kalau sisa ke Christmas ke baru rak ke singkirku bagi neraki ka dari gada no bagi priang ni Jesus Christ hakim sim jingi but om chu ban kha hasan kulai hanrai ong khot dari gada no dari kamen sim jingi champang no try bi one ban kha hakim ono ke jingi jingi bagi neraki ka man ka si man ka snam but man ka kenta hakim jingi jingi namar bagi Christmas ke jingi walong bri ko try bi jingi Jesus Christ syakari ka pete lapan rika nek yang ya ke jingi dai ke jingi tani penerapan rikan nek biang ya kata ka jing ba ka jong belai ka bo Jesus Christ ulawan che ka patai day na kadawan pin yang abad fi ngai ku Christmas besuk ba kamen fi barok ka Christmas barap kar hai bat lo in araban ngai ku sinem tu mai besuk ba kamen fi baro i wait we baro e ki long jing long sam e ki promise ki baro ku shibun e fi baro